Te yamta ngin ngap ya ka story ba sangsot ba susun ai jong wei u aktor ba paunam haka partai ne ha Hollywood. Uta udai u aktor u bakarten u Keanu Reeves. Ha kerta ka balai snem upa ulap katno bat lapen he pensan ya u dalai ngut kikmi kikpa baper kecing bum yolat jong u ban pendep ya kecing pule bat ula transisen ban long unong ya lakai hoki bat ka we na kecing cia ka basusi na ta jong u kadai ba ula mensal jur bat ula janyap ha kecing syatan ra tup ha usnem kat kendai pra ka kun kentai ba marwe jong u kalaklat no ha kapor badangka bat ka ba kham susi jur ha kecing im jong u kadai ba ka tengah jong u kalaklat no ha kapor ba ka cia aksiden kali bat ka para jong uru kadon ha kecing yakun yala kecing imna kecing pangsnam ne kata kecing pang dunia de ha kapor badang ring ya ka plim de lake house ulayos nyau ya ka we ka breu ha kecing ya kran bat traying ba ka ne ka breu ka yam namar ba kan du ya ka yeng lada kam siu ya ka arfo $1,000 haba uni waktor ulayos nyau ya kata kumta ha ka ne ka ju hi kasni ula lek bat pentep da kapisa syaka akau bat ka bang jong kata ka kentai haden ka jing paunam jong ka plim ka bajob jong u ka bakerteng de matrik uni aktor ula ai hadu $100 million syaki nok trai ki bapet ya ka custom bat ki special effect jong ka film de matrik bat ula ai ru ka bat Harley Davidson sya uwei na unong le ston ne uta uston man nam ta jong u hakane ka film de matrik kacing penut barok kalalong hadu hingga $1 million na kebenta babun ki wepa ki film ki bajob ki jong-u kentup ya ka devil advocate ka Al Pacino bat ka The Reserve with Gene Hackman te haus nem kat kendai penyau katukat ne ki paparazzi ki lalat ya u ba ula pelut kapor menstep bat wei upreu ba klem ying klem sem hapo kanong ba Los Angeles da ka basngap bat ya sam ya kacing im jong-u hatu katu katni kenta ki babun ki klur haba ki le ya ka aka na ka benta ka seng ai cingarap ki dapen bena syabaro ki lat patai kubur henrei uni aktor cukam baula le ya ki kam ai cingarap buat lada ulaya rap ya ki babun henrei babun kim cutip ya kata namar uni aktor cupen bena syakila patai kubur kane kadai kacing long ka pasngur bat ritmen sim jong uni aktor tang kini ki video balengkot kuble sibun ngin sai kedupat haki wepat ki video ki bakum kini